Wan barot ko hemmen ko para Wan yaro jing is nay but jing ha Jing ik lem jing stan lem jing ku Dong u try u bong Mendaga Sngi kedega Sngi Trai jong kalaya kebalai pau bar kedega arp sauteri jong u benai risau kedega Sngi keba kabalang hasla kepertei ke khot kaweri nga bade pi bingin duai na kabenta ki missionary labu ya kedega Sngi kum Sngi Trai mission bangin duai na kabenta ki missionary ki batrei kamtam ha gitu ki jaka ki ba ki jaka ki ba shitom bau blade rekan rad un ay mensim yaki un kerku ya jintre jing kta jongki ngi baro ngilong ki missionary hakano gor kom ngilong ki missionary haba ngi kren ya ke jin shisha haba ngi yang halor ka hok halor ka jin shisha ngi baro ngilong ki missionary lada ngilong ki briu jong ka jin shisha ka gospel ka ki missionary ki dei kita ki briu ki ba pen priang ya ka gospel ka gospel ka dei ka jin shisha Ujisu de ujin shisha. De nak kata kau, ada ngi barok ngi yang halor ke hok jong ke jin shisha ngi de ki missionary. Tingi dua rok nak bentai la dekin. Bangin nom ting ban kren ye ke jin shisha ban im ha ke hok ban im ha ke jin shisha. Dekat bangi dua nak bentai ki missionary ngi dua rok nak bentai la de. Ngi truai kene kamas kamtam ngakwa pi pin duai nak bentai wei paralog jonga I ban Drusnem Karta I Niana Guerrero I dei kena I barang Drusnem Hendrei I dei briu I bala Aiman Sim ya babun ki briu I dei nong shat I dei nong ruai I dei kena I ba pariah tu kata kan mau po bi dang rit namar bang ai baptisma mangata kadau ngakwa I pi banduai na ka bentaj I hak por banang setiap kai I kadang det kumba sau penai san penai ngapen baptisma I bat ngakan mau hakapor bai baptisma mo tip IQ pelat badi ke baptisma mat IQ I penji halor jonga ngamalak ban klet ini kena ide kena baru wai dah page po YouTube ani po Facebook po Instagram shoot type ya ka keteng jungi Niana Guerrero pin labi ide kena iba parya bah mentati la he ndru snam ndrei ila shalak bah tengah kwa ba pi ben duai na mta jungi nei kena bat mene ha kapor mas kapor pareng ka mas pareng ila duai na mta jungi bar ila reply ka message nga bat ong kublish bun ya jin duai jung pi te ngi duai ro na ka mta ka to ka nei jin tmu ki bala pha sha ngi ha ka nei ka mas lang ba ka YouTube chat bat ru lang ba ki message lang ba ka WhatsApp ngi kwa ban duai na ka mta I Charles Sayu bat I Maria Swear naga bentai S imyong berkaying kasem jungki kamtam naga bentai kong saima kata gade ke jintmu ke ba la kerpat ingi bengin duai badru naga bentai ke jintmu jong I wei I briu bai kwa bengin duai naga bentai ke jintai kamen sim jong I Samuel Taba bat I Sidian Marwin Trai ai ki ke jinja thai bam jukot de dekat begini ke jintmu ki ba ngila pule ke jintmu jungi simet tongin sedang ye ke ne ka mas bakhuid ngi IT ho blei ya ke jintmu jungi ya ki kam jungi ya jing mo jing perkhat jungi ha ga kerteng ukpa badu khon badu men sim bakhuid amen kajinya ye jong trai jungi u Jesus Christ bat kajing ye jong u blei lem ke nya slog jong u men sim bakhuid Kindon boro-boro rengkat bat pi baro Rengkat bat piru Koh men ko paratungin ya kubur bangilong kinong pop Kenang bangilong ki balakre ban let niam ya ki jing maya bakhuid Nga pla hau blay dan bor baro Pada pi koh men ko para Ora le pop shibun Da ka jing perkhat da ki tin da ki kam da ka jing le klet da ka jing le palat jonga da ka jing le palat jonga
da kajing le palat bakrau jonga namar kacang kerpade kamaria bakhuid kabayai sa kathai suci ya kiangel bandi kiriu khuid maria pi government ko bara banduai na kabenta jonga how try ublei jungi ublei badan bor baron snayingi bandalama biki pop jungi un yalam yingi sha kajing em bam jiu kod amen. Trai to iseneyangi Trai to iseneyangi Trai to iseneyangi Trai to iseneyangi Seneyangi Kristo iseneyangi Kristo iseneyangi Kristo iseneyangi Trai to iseneyangi Trai to iseneyangi Trai to iseneyangi Trai to iseneyangi Ublei shajro Madhagan do jinsu Aki ben riu baro Madon kamon baba Iyaya royane Inambag imane Iyay pendon buro Algis ngongu yame Algis ngomuyame Utrai ko plaisimne Ko padan borbaro Ko kunmaroy upa Utrai Jesu Christ Iyan lang rodu play Bakit kipo pertay Topnyang kajing kerpan Tos ngosen eyangi Tos ngosen eyangi Itang mami bakhud Itang mami utray Uway bahaglitam Mami ko Jesu Christ Mami bayay long play Hajin ya long kaway Patungan simbakut Akaburong ukpa Akaburong ukpa Tungin ya duway Ko blay badon bor bad bam jukut To pen roy hangi ya kajing ngek Kajing kermen bad kajing id Ay bangin le dah kabas ngaw bha Ya kay kaba me hukum Bandub dawa ya kaba me lakular Ngipan ya kane daw try jungiw Jesu Christ ukon jong me Ubayim badubas ni siya rengkad bad me baluman sim bakoy Way ublay junom la junom. Amen. Kajing pulih nakakitab u Jeremiah.
Trai ong kumni. Turwai jam da kejingkemen na kebenta Jacob. Tu penjam kejing risa na kebenta urang badu. Kijat ben riu, tu penbena, tu kin hoi yaro batu ong. Trai ula pelat yala upat, ya ki badangsa Israel. Hakmi ngan wan yelam ya ki na kiri basyatei. Bat ngan lumlang ya ki na ki dong ki bajengai jongka perthei. Habdeng jongki kindon ki matla bat ki dko. Ka kinthei ka bapun khun bat kata ka basu kha ki yadon lang. Ka kin hun bakrau ba kin yawan pai shani. Da ka bayam kin sayawan. Bat da ki tien pentingan ngan saya lam biang yaki. Ngan sa penyat yaki narut ki wa duit ha ka linti ka baben ha ka bakin jentut. Nabang along ukpa yau Israel bat Ephraim ulong ukhun prang Sngi jonga. Kaktien jong Trai. Is go yau play. Kajing pule baar, kajing pule nakashti shaki Hebrew. Manla wiling do orang ba, ya uba lajet na preng kibreu, la thong banlong unom ikmat, kibreu khmat ublai, ban terua ya kijing ai bat kijing kinya na kabanta kipop. Ula ban snolem ya kibom tep bat ya kiba bakla. Namar ya hero la ker sodong da kajing telot, bat na kane kadau. Udai ban terua jing kinya na kabanta kipop jong uhi. Bat kumjoro na kontaki pop jong upaj ba. Bat judan ubashem ya kane kaburam haladehi. Hendai lakhot ya da ublai. Kumbala long aron. Kumjoro ukris shem lapen kraw ya lade ba undop penlong lengdo rang ba ya Hendai lathong ya da uta ubala ong ha Melong ukon jonga. Menta kasngi ngalakha ya me. Kumba ula ong ro hakawai pat kajaka. Melong ulingdo shujunom. Katkum kariti jong umelki sedek. Kaktin jong Trai. Is go yau play. Hallelujah, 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 hallelujah.
unong penim jongi uji sukres. Ula pendu theo ya kajing yap. Mat ula ai ya kajing em. Berkajing bamyap syu da ka gospel. Alleluia, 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 Alleluia. Utrai undon ringkat bat pi. Ka jing pen benar na ka gospel bakhuid kat kum Markus. Ka burom hami ko try. Hakata ka por. Kat bau Jisu dang mi na Jericho bat laki sendran jung bat pat ba babun. Bartimeus nongkrong bamatla kun jong Timeus. Shong harut lenti. Bat habau layos ngau badai Jisu na Nazareth. Ulas dang ban perta bat ban ong. Ko Jisu ko kunu David do isen yanga. Bun ki belakan hit yu. Ki pta ba un sengap jar. Henry ulanang kam perta jam penban. Ko kunu David do isen yanga. Teu Jisu ulas sange berula ong. Khot yu. Bat kila khot yu bamatla kila ong hu. Wat kuslai yang joy ukot ya pi. Da ka bread bak yala ka jankup yang joy baru lawan show Jisu. Baru Jisu la ong hu. Pi kwa bangan le ayu na ka benta jong pi. Utaw ba madla ula ong hu. Konong hikai ai bangan la ban yoi. Baru Jisu la ong hu. Ki lej la kalenti. Ka jingej jong pi kala pen koit ya pi. Timar kum tahi ulala ban yui bat ulabut ya Jisu ha kata kalenti. Ka gospel jong utrai. Uwei ukna sor ukna rit napo sor. Ulej syuti sya ying jong kami iju sya po nong kendong. Ndau la poi ha kata ka Shillong po nong kendong ula song kemen namar ba uyo kal pengat bat ha ka por jan mit ka bau dang yo tia ka bau tia upen me ya ka light bat ki bun ba kini ki perjong ki bawan dai yu teu pertawang meit ong balai jayu kini ki perjong ki bun palat ta kami ik ong pelip yak tu ka light kenang ba ki perjong kin dom yu do pelip light. Hadin siporu pertabiang ong. Meit. Jayu pat. Uju babu ong. Kini ki perjong ke don torchlight. Ki wanra dak torchlight ban pej janga. Kami ik kelengo ndak lek pej dei penban dak tuki fireflies. Meri ki perjong ngam tip ki ong ekin kasi fireflies. Dei penban dak ki fireflies. Dong ong udang wot bagi dei ki perjong ki wanra torchlight. Ban pej hai udon ban yui hai udon mendaga Sngi gospel ka keren sipang kata ka jinyo kata ka torchlight jong Bartimeus kumno Jisu ai biang hau Bartimeus ya kata ka torchlight ne ya kata ka jinshai ne ya kata ka jinyo jinsha ngam kwa ban keren jrong henring kwa ban ya puson bat pi tang shi point ka ban kong e kedai kene kajing mut jong Bartimeus. Bartimeus na katin Greek kamut ukun bar kamut ukun na katin Greek ukun Bartimeus. Timeus la banong kadai langi pen kelas katin jongi la banong ukun jong kapop defilement tin pareng. Timeus kamut ru ukun jong kaburom ukun jong kajing bah tak tahu ni kinong tho gospel kinong batai ya ka gospel ki teng ki sungo kulmar hato une Bartimeus bai kendu ya Jisu udai ukun jong kaburom ne ukun jong kapop
don wei uba batai ong ba hoi nengkong udei ubati meyus udei ukun jong kapop tang ba hak to kasngi ka ba yo kendu yo jisu ulong ukun jong kaburom Bartimeus ukun jong kaburom kei ka bala pelong yo Bartimeus ukun jong kapop ukun jong kajinyap namar bau im hakapop kei bat ka pelong yu banlong ukun jong kaburom Bartimeus ia kendu ya Jisu mano ba pen kendu ya Jisu uyo sngo na kita kipat ba kebetulan hang ta bau Jisu uwan nyai lenti nang ta nak ta kadau uperta Jisu ko kon udabi to isne yang kwa ban yu i menta ka sngi ke ka sngi try mission kidang don bun kibriu kibempat yo sngo yo Jisu kum Bartimeus nakata kadau kipat ba mangama pi ngidei ban ya lap shu shepang Jisu ngidei ban ya lap shu shepang ka gospel wei Jisu ri ka gospel ka gospel ka di ka jin shisha ka hok nakata kadau dang bun ba kibriu kibalong kum Bartimeus gibampat yo sngo ya ka hok ya ka jin shisha ya Chris ya ka gospel ngidei ban pertama ngidei ban ya lap mangab mapi hakane ka sngiu try mission to ngin ya shim ya kane ka rai bangin kren ya ka jin shisha ngin le ya ka jin shisha ngin ya khana ya ka hok kanang ba ki wei ki breu ki balong kum ki Bartimeus saki imlang ka salang kin yo sngo yo Jisu barhaba ki yo sngo yo Jisu haba ngi yo sngo yo Jisu ngiri ban but ya kanuk sajong Bartimeus ban kelaka bamut ban khot yo Jisu ban perta ko Jisu to kta yanga ko Jisu to pen ko yanga de kata ka jing angnut jong Bartimeus na kata kadau haba Jisu khot yo uyo ya ka jing ko kaderu benlong na ka benta junga ba jong pi bangin perta bangin wan xiao Jisu bangin syakta hau Jisu kanang ba ngin long ki breu ki bakala ngin yo ya ka jingkoi kalong ke bas hosi bun nangi wat lai nagi Kristen wal nangi dei ki breu ki bangi khol la de ki ba tip breu tip blai henry ngimat la hỏi cho là xe các mắt jong i kayu i tang ba các mắt jong ka mensim jong i các mắt jong ka jabing jong i các mắt jong ka jingmut jing parkhat jong i kadang mat la da kam long kum ta balei kane ka jing sniu bahar kom kadang don hapo ka jela jong i ka jing bam sap ka bashir kai nadu i kong i badi kwai dong ha surok hadu ki MLA, hadu ki Chief Minister, hadu ki Padar, hadu ki Riuniam, ki Pastor. Kajing bamsap kabashir kay. Balay kajya kum ni namar ngi yamatla kum Bartimeus. Ngi yamatla kum Bartimeus. Nakata daw ngi don kam banyak kendu yaw Jisu. Ngi don kam bau Jisu kata ngi bangin kelah kabamot kenang bangin yo i kanang bangin yo sngo kanang bangin pek ya ke ka hok ya ke jin shisha ya ke ka gospel ya ke Chris dei tang ha ka bamsap henry ha ki wei ki kam ka jin le be jot ki kente ki khana na ka por sha ka por kadang kiu ha ka jela jongi balai nyim ya kren balai ngi su ya ngap jar takamut ngidang matla ngidang matla nak ta kadau ngidon kam yau Jisu ban kta yangi kumbau kta yau Bartimeus idon bun ki wei ki kam ki bayu roj ya ka hok jong ki baduk bun na pleng jonga bat jong pingim kren ngi su ngap jar ngim yo i ngi matla ya kane ka hok jong ki baduk ki betoy nak ta kadau ngidon kam kum Bartimeus ban syakta nau Jisu lada pipej tang hang ne hakmat jong kaying jungi youth center hak ini gate berit hang ne don atli ki sentiu ki ba ngibu ki impatience ki sentiu impatience wei ngabu khnang hakmat khendiat ba phin ya yo i
Namar ba don ki briu ki ba matla ki bia da ka kwai yau tu sentiu. Mat pi tu sentiu ulat tlor ulat yap omba yo Henry usngo si namar ba ki briu ki bia da ka kwai yau. Ladau sentiu badai tang plang badai tang kembat udon kata kecing sngo. Kat no le ngi ki briu habang isya yu roit ya ka hok jungi. Habang isya kta, habang isya lebeng, habang isya inok kun swet. Ngedang don sisu kata kecing sngo. Henry mangabat mapi ngi kap rip ya lagi kemat. Ngimpek ngim yui mano badan kam ya kecing yarap jungi. Na kata kadau ngi hap ban syakta kum ubar Timeus hau Jisu kenang bangin yui. Om bangin yui tang dengan kemat jungi ke bahe yo se junga da karet amang galongkung China. Henry don nangi kibriu ke bahe kemat. Henry ngim yui pat ya kini ki baro. Na kata kadau ngi don kam ban syakta hau Jisu. Ngi dei ban pek kumba ubar Timeus upek yo Jisu ong ngakwa ban yoi. Upai shau Jisu ong ngakwa ban yoi. Badu Jisu pen koyu. Bandala pen koyu uta ubati Timeus ubut yau Jisu. Kabamut ubut ya kahok. Ubut ya ke jin shisha. Umdai da setang ba unbut yau Jisu kumbalik ke apostol. Lem kumta udai ruwei apostol. Ka keteng cu udai penla penkat ke apostol. Ka gospel ka ong ka but yau Jisu kabamut. Ka ubut ya ke jin shisha, ubut ya kahok. Wala da umdai apostol makenaru. Hato nginut ban pai shau Jisu. Hato nginut ban pek yau Jisu bat but ya kalenti ka bamau la yalam, kalenti jong ka hok, kalenti jong ka jin shisha. Kane ka dei ka bangi haban keli na ka por sya ka por. Bunsin ngabat pi ngile rain ban pek shau Jisu, ban pek sya ka hok, ban pek sya ka jin shisha. Na ka ta ka daw nginlong ki bamatla si junom. Nginlong ki bamatla si junom. Namar ngiting ban pek yau Jisu. Namar bau Jisu ukren halor ke jin shisha. Ka don ke jinja ke ba shisha ngan pankut da kene. Don ke jinja ke ba shisha. Ha ka wei na ka hospital hapo Philippines ka Lourdes Hospital ke ba don hapo Mandaluyong City. Nga sya le IMAS sya kene ka hospital man la ka singi jan. Ndarung akane ka hospital ka don go ke chapel ka ying mane barit. Kabarit ban ya kene ka ying mane chungi. Syaka mon jong kata ka ying mane don ijing tho ibasong tenat bah balak tho hau marble. Kadai ka jinja ka baja hangta ha hospital. Syapang wei ulong kpa uba nakawei pat kabalang anda lapoi kapor ya kalau ka chung uban khakun ukit syaka ta ka hospital bat labu yaki ha kawei ka kamera. Ha kata ka kamera don kading pena baru Jisu. Uni orang ba habai iya kata kading pena baru Jisu ong ya kata ka sister ka ong. Sister, weng ya kene. Ngam kwa bau kun junga unyo i kum ya kene kedak. Andala kai u. Dak jing bitar umai ya kata ka sister bat klempep ka sister ka hapan weng. Ya kading pena bat Jisu na kata ka kamera. Namar ba umla ban kimsya ai u ban salang ha kata ka kamera. Namar kalau dia kepor bah kata kelok cungu kan ka haka setiap ke babut kat baut dang yang sebar ka sister kawan yait bat ka khot yu ong ba la khai kun jong pi dak ka jing kemen wong sendang dak kan thei sendang ulong kumno ukhlain usyait tang ba kumba pila ong menin unnom yu i yau Jisu unnom yu i ka ding pena unnom yu i piru namar bala khamat la ayu kata story la tho hangta hapo ing mane daw marble ukpa ubam sya ila ukun ban pek yau Jisu ulong ubamat la si junom ngatarai kila yap namar kata jinja kali bala slam bah tang ba kani kadi gji kai keba ngi de ban shim lada ngile rain ban pek sya kading pna lada ngile rain ban pek shau Jisu ladang ngile rain ban pek syaka hok ladang ngile rain ban pek syaka jin shisha ngin long ki bamat la si junom ngin long ki bamat la sirta enyero yo Jesus Christ
Tungin yang begini apply lah kejingai. Trai jongi uji sukres apun yau dau mensim akana Maria te soti ashalebe shasanarna bala syayap namar jongi Sngi balai ulami pan adin kata ukiu syapne usyong haka kamon lupang unwan patban bisa yangi angin hau mensim BAKHUID abalang Katolik BAKHUID hajin mapo hajin mipan bat hajin im kabang juku Amen. Tongin ya duai au blei ukpa jengi ubala pha ya lau kun sya kanek pertei bandup ai hangi ya kajin syai umen sim jong u kajubab jengi kan long ngi kerpat ya me ko trai pad ya me ko trai na ka benta ku pa BAKHUID chungi bishop chungi kilang do barki katikis bakin Kenya de kum shakri bisha jong ka kenhun jongki ngi karpat yame ko trai ngi kerpat ya me ko trai na ka benta kani karampe kristan chungi baha ka jingde para breu chungi in long barabor ki bakloi banyarap lem yakiwei pat ha ka jaka ban khme jinyarap na kiwei ngi karpat yame ko trai ngi kerpat ya me ko trai na ka banta iwei pa iwei nangi ba trai rat ding khong ya ga jing kwan lalot nangi ka balong ka daw jong jing sniu bara ngi karpat yame ko trai ngi kerpat ya me ko trai na ka banta kito na ki henmen para jongi ki bada ka jing kwan lalot ki la shet kala ya ga jing atip lem ngi karpat yame ko trai ngi kerpat ya me ko trai na ka banta ki breu bara bakan phai shaw kres ubala sis pa yaki dalaka jongkas nam bat ubaya saj barabar na ka banta jongki habneng ngi karpat yame ko trai ngi kerpat ya me ko trai kokpau bahabneng ya ngu ya me na ka benta kajing ai jong kajing ngai kajing shai jong umen sim jong me to yarap yangi baniat borobor katkum kane kajing shai ngi pania kane dau kres utrai jongi amen wasyong kajing terwa Trai
Forever, Lord, with the humble and contrite heart, and the sacrifice we offer. Toy ruai komen ko para bag jing kinya junga ba jong pi kan long priang hun hak mat ublei ku pa badun bor baro to try priang jing kinya na ti jong pi ka jing mentoi i ba balang ko kpa to pe sngo bhai ki jing ai ki ba ngi terwa kum ka jing ai keliang na ka benta ka jing les bun jong me ai bakin long ki ba mentoi yangi bat ke ba pendon burom ya me to pediang so bha ya ka jing tmu bat ka jing duai jong i char sayu mario saswer i s imyong khamtam na ka banta i kong saima na ka banta i bahun mautho khamtam ya ka jing ko jing khia jong i patrick karum noi kham na ka banta i diamond thang nong na ka banta i don dor renja na kabanta i Jerry Mar Siang Bai, na kabanta i Yohanes Lengdo, na kabanta i Tay Age Lengdo, kamtam na kabanta i Stacy be inyo ya kamet kabakoit kabakia, badru na kabanta ka jintmu jong i Sony Dahar, daw Chris Utrai jongi. Utrai undon ringkat batpi, to kentiu yalaki dot not. Jongin ni ai ngu yo try ken rat ublei jongi. Ko kpa badon bor baro bat ko blei bam jukut. Ka shong hok bangin ai ngu ye me man ka por ban man ka jaka. Dau Jesu Christ utrai jongi. Leng ba ka ding pna bar ka jing mi pat jong u Christ ulapan em hengi na ka pop bat na ka jing yap. Barula khot yangi sha ka burom ka penlong yangi ka jaj ben reu balajet. Ka jing long leng do bakan jaman sim. Kajaj ben riu BAKHUID upat jong ublei. Haman la kajaka ngi pen benai ki kamba jong me. Namar me la khot yengi na ka jing dum sha ka jing shai ka bapen im jong me. Te namar kata lembat ki kan hun angel. Lembat ki pai ba beneng baro. Ngi pen benai ka burom jong me da ka bayai ruai. BAKHUID Trai, BAKHUID ublei ki pai, leng bat pertei ki dam, da kaburom jong me. Why Hosanna Shadron, why Hosanna Clemford, why Hosanna ublei juno. Yaro yutabawan aka kerteng utrai leng bat pertei kidam da kaburom jong pe. Why Hosanna Shadron, why Hosanna Clemford, why Hosanna ublei juno. Da shisha melong obokuit ko try ga tmei jong ga jingkuit baro. Namar katangi karpat yami. To pen kuit pen kantang ye kini gi jing terwa jongi. Da ka bapa ye mensim jong me kum ka jer halor jongki. Bakin dup kalalong yingi kamet. Bat kasnam jong try jongi u Jesu Christ. Ha kapor baladino ayu. Badala ka mons ngau bhau la priang ya ga jing sha shitom. Ula shim yau kupu. Badang kebaingu ye me ula kedia ya u badula ai u halaki sendran u ong.
to shim bato bam na kanepi baro namar kane kalong kamed jonga yakban IT na kabenta jong pi ha kaju karu ko mandalaya ba mula shim ka kuri pada ka bai ngu biang yame ula ai ka halake sendran uong to shim bato di na kanepi baro namar kane kalong ka kuri jong ka snam jonga jong ka jutang bat mai bat bam jukut yakban pen mi na ka benta jong pi ban na ka benta ki babun ya ka ban map ki pop tule ya kane ban ken mau yanga kajin maya jong kajin nge namar kata ngi ke pen mentai ka jinya ba jing mi pat jong u ngi trowa ha me ko trai u pu jong ka jing em ne ka kuri jong ka jing pen em ngi dai ngoi dem namar me la nyow ngi ke ba bit ban yang khmat jong me ban ban shakri me da ka bas ngori ngi kar pat me bangi ki ba yo ban ta ha ka met ba ka snam u krez ngin long ki ba pen ya tli go we da man sim ba khoi to kan mau ko trai ka balang jong me ka bala phyang ha sat lak ka perthei ba ta pen janai ka ha jing e ringkat bar Francis suk pa bakhoi jungi o Victor o Bishop jungi bat baro kiling do lokal maule mru ye ki men ki parashin rang bat kentei ki balayo thia da ka ba klemen ye ki jing mi pat balia baro ki bala khlat no ha ga jing isn e jung me to pdiang ye ki sha ga jing shai ka khmat jung me to isn e yengi baro ngi karpat ye me khnang barangkat bat kamare thi suti bakhoi ki mi jong oblei Joseph bakhoi ku rim jong ka ki apostol bakhoi bat baro ki ru khoi ki bala pen so bahaya me pateng la pateng ngin dublong ke babit banyo ban talem hagajing em bam jukot ban ngin ya ro ban pendon burom nya me da u kun jong me u Jesu Christ da u lambat u bat ha u kan long ha me u ble u pa badon bor hagajing long ko we jong u men sim ba khu baro ka burom bat ka jinya ro ju nom la ju nom amen ngin duai jin duai ke bala hikai dau trai jungi bat ngin duai kerpang e na ka benta ki missionary ki batri syaki jaka ki ba e ki ba shitom pakinang la shu banyo e ka bor ka sor ben benai ka gospel ngi duai ro na ka benta jungi uwe pe uwe bangin long kita ki missionary jong ka gospel ki missionary jong ka hok ki missionary jong ka jin shisha ko pa jongi ubaha beneng along ka bukhut ka kerteng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me ha ka khndo ba habneng to ai ngi menta ka jen bam jungi ka bala ka sngi ba to map yangi yaki rengkang jongi kumbang iru ngi map iki balas new yangi lam yangi sha ka jin pen shoy henry to polite ngi na ka bas new to polite yangi ngi kerpat ko try ngi jin snew baro ha ka jin sbon jong me to ai jing suk jing sain ha ki sngi jongi nang badak ka jinya rap jinya sen e jong me ngin light boro bor na ka pop bat ngin yo jinya da na ka jin jenjar baro kat bang dang ap khmi lenti ya ka jin kermen bakhuit bat ka jing wan pat jong nong pen im jongi u Jesu Christ amar ka jong me ka long ka hima borong chunom ko try Jesu Christ me bal ong ki apostol jong me ka jing suk nga i happy ka jing suk jonga nga ai happy wat page iki pop jongi Henry yak jing jong kabalang jong me pada ha jing subun jong me to ai ka yak jing suk ber jing yatli ka we kat kum ka mon jong me ma me uba im ba ba sun shar junom la junom amen ka jing suk u try kan don boro bor ringkat bat pi to ngin yat ruai ka da ka jing suk iwe ha iwe pan ka jing suk bat pi kunang bro jong le me ko protect Ukulang rojong blay, mayo kinang ipopatay. Kusnos name, ukulang rojong blay, mayo kinang ipopatay. Ay Jesu kimi.
hak mi ukun lang broad jong ublei hak mi ubakit no ai ki pop jong ka perthei sukito ki bala khot sha jing khawai jong ukun lang broad ko ken brad ang long shum ho ko men room po ka ying jonga en ratio ang ka tien ka men sim jonga kan sakhya hi amen usnam kris kan ri sha ka jing imbam chukut amen Jaga
to ngin ya duai a trai ngi kerpat baki sakramen jong me kin pitin lenti yangi hapdeng ka jinjen jar jong kane ka jin em ai baka bangi shio i berngut bernget menta hakawai ka sngi ngin yo bat ngin yo i haka jin shisha dau Chris utrai jongi Amen. te kumbala ong mene ka mentak sngi ka sngi try mission kini ka jin trawa baro ngin lek pha shapo ying bishop na ka benta ki missionary ki betre ha ki jaka ki bastom utrai undon ringkat bat pi Ringkat berpiru. ublei badan bor boron korkui pi badia ka jin tmu ba bahai jong pi ukpa baru kon bat umen sim bakhuid Amen. to yelai suk kamas kalawai Ini semua ya ublei Kalawai, ya lesok lesai, aku bersyakiwe, umai rasa sayap ki kemas kalawai, itu dapat bau saya sunjamu berdia baru. Kemas kalawai, rajin itu, rajin media baru, rajin surbacin kiri. Kemas kalawai, rajin ikirai, rajin berdoa, rajin berdoa. Marlang menengkong cinta berabo dalam lacunam amin. Doa Sngi, doa dan bertaji, pada kuna simukut amin. Dalam lacunam amin.